the year goes to Mrs. Aihun K. Lindo from Delhi, Mawphor. Kanong tho khubor na Meghalaya, Kong Aihun Eltron, kabade ka correspondent jong Mawphor, but Highland Post he East Jandil District, menhakasi sa jan kala shapan ko buram da ka khusnam Best Journalist of Meghalaya Award, haka 20 and Media Excellence Awards araja apun riew, kabala pelong da ka Media Federation of India, Nongbah, New Delhi. Yakani ka khusnam na samru Professor Sanjay Dwivedi, Director General Barim Jangka Indian Institute of Mass Communication IIMC, Senior Journalist Pratik Trivedi, Badru Dr. L.P. Sharma, Deputy Director General Jangka National Informatics Center NIC, Haka Jingalang Kablalong, Ha PLB Auditorium, ITO New Delhi, Hapo ka Pangpdeng, Ek Bharat, Shristha Bharat. Kani ka khusnam na ka Media Federation of India kalong kum ka tang ka jingi thu ya ka jingno sinyang jong kani ka nong tho khubor jong Mawphor hak imlang sahlang la ka long hak be dei bat ki paidbah bat kum juru hak ki kam ki be dei bat ka san perthei hakani ka program la don lang ru naduh National President ka Federation u Arun Sharma, General Secretary Dramveer Anand, Senior Vice President Ashish K. Singh, bat kumju ki nong tho khubor na palat ap sautali ki jilla. Kong Aihun ka day ka basyang basa hom Lyngba apa Shillong, Henry ka pat kum ka Senior Correspondent jong Mawphor, bat Highland Post na East Jandil District. Shwa kani, ka Kong Aihun ka layo pdiang ru ya ka khusnam na ka office u Deputy Commissioner ka East Jandil District Clearian, haka sngi baki rakhi ya ka Independence Day House Nam araja apu ar. Kalayo ru ya ka jingpan ko buram na ka Sunaperdi Tourism and Economic Development Society Stats halor ka jingno sinyang jongka ban kintiu ka kamchngo kai perthei haka te ka than. Ïadei Aihun ke correspondent jong Mawphor, Highland Post in charge of East Jandil District. Tiang Aingu Yoblay, halor ka ka khusnam ka bangalayo khur, na Media Federation of India. Haga jokopor na ai khublay ru ya Media Federation of India. Hapo ka jing alam khamat jong President u sa Arun Sharma, namar halor ka jing ibet jong Federation panpan ko bangay ka khusnam the best journalist of Meghalaya. Tiang ai khublay ru ya management jong Mawphor barok away. Namar ka jing kashan ka jing ai mansim jong management ka bana kapor sa kapor. But ka management hi kam ju ino yana nakapor sa kapor. Haga ju kapor ru ai khublay ki paidbah jong ka East Jandil District. Ki ju ai ka jing tray lang pa nga nakapor sa kapor but ki ju kashan ya ngaro haman ki benta haman ki sinjam ki bangadaan but ngap kapa ki paidbah ru katinang ai ka jing tray lang pa nga hakani ka kam pathai khubor nakapata ka jing jingyang jang ki paidbah hi nongsynshar barak way.